Balai ka pertai ka paikmat ya ka jingle jaseng paska umodi. Lada umodi uit kaju ya ki Kristan. Ya kini kinong tombor Kristan. Lane ya kini kinong penpraying mane Kristan. Lade ban kembat pensitom ya ki. Ka Amerika kaladawa baka India kadai ban sange no ya ka jing ma persya ya ki Kristan. Hatu ka India ka sngap ya kane ka jing pen i jong katai ka ri. Hangnu ka India ka syania kambun e hakabaya dei bat kayo ka kon. Ka India kasanya kambun e bahkan tit yakimar badon kam kadena kari China bad Amerika. Ka jing yadi ya tit jong ka India bad ka Amerika kadai ka bakam hakli do ban yaki wei kiri ka pertai. Bad sabut bad saka China. Kum yaki tiar dawai kitiar kali bad kitiar teknikal. Ka India ka habdang syanya hi haka China bad ka Amerika. Bad jayu lada kini kiri kia per jing mod. Ladaki Kristan ki basya tombor ha India kin yo jing yada kata kamut ka jing le jaseng paska umodi kalong kapadon jing mod.